Hato ki sha kmen ba nga ïoh ïa kane ka lad ban ïeng ha khmat jong phi ha kane ka por ban ïasam ïa ka khubor ka jong U Blei. Bad kumba U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha kine ki miet kiba la leit, ha kine ki sngi kiba la leit, nga ngeit ba ha kane ka por U Blei u don khubor na bynta ka jong nga bad ka jong phi. Bad shuwa ba ngan jam shakhmat nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei ka jingïathuhkhana. Ha kane ka jingïathuhkhana la ong ba la don uwei u briew u nongïaid tyllai. U la teh ïa u tyllai jong u na shiliang sha shiliang ka wah bad un ïaid halor kata ka tyllai. Hadien ba ki briew ki la ïohi ïa ka jingleh phylla ka jong u, ki briew ki la kmen, ki briew ki la risa. Bad une u briew u la wan biang sha ki bad u la kylli ïa ka jingkylli ïa ki, hato phi ngeit ne em ba nga lah biang ban cross sha shiliang? Te kumta ki briew da ka jingshongshit ki la ong, hooid ngi ngeit ba me lah. Te u ong ïa ki, ha kane ka por ngan ngiat da ka wheelbarrow bad u briew ha ka. Te ki briew ki la shongshit ba ki la risa ba ki ong ba hooid ngi ngeit ba me lah ban leh ïa kata. Te une u briew u la ong ha ki ba mano na pdeng jong phi kiba kloi ban long ki passenger jong nga ban cross lyngba u tyllai. Te kumta ki briew ki la sngap jar. Ki la sngap jar bad te ha kane ki sngewthuh kaei ka jingïapher ba ban ngeit ba u lah ban leh bad ban shaniah ha ka jingim ka jong ki, ïa ka jingim ka jong ki ha kti ka jong u. Kaei kaba nga kwah ban ïasam ïa phi ha kane ka por ka dei ban ïeit dei ban shaniah. To ngin duwai. Blei Pa jong ngi ba ha bneng, khublei shibun A Trai ïa kane ka kynta kaba me la ai ngi ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Khublei shibun A Trai ba me la kyrkhu ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi lyngba ka ktien ka jong me. Bad nga ngeit ha kane ka por me don ka khubor kaba kyrpang na bynta ka jong ngi. Te don ryngkat bad ngi A Pa, to ai ba kaei kaei kaba ngin sngap ha kane ka por kan long ka jingkyrkhu na bynta ka jingim ka jong ngi. Ba kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Ka Baibl ruh ka kren bniah ïa ka jingshaniah ha U Blei. Ka sngewtynnat ban tip ba don lai tylli ki jingshaniah ha ka jingïadei ka jong u Khristan bad U Blei. Kaba nyngkong ka dei ka jingngeit, kaba ar ka dei ban shaniah, kaba lai pat ka dei ban ngeit. Hynrei na kine lai ki kyntien, ka kyntien shaniah ka dei kaba kham bha ha ka jingïadei jingmut ban aiti lut ha U Blei. Ka jingkylli ka long, kaei ka jingshaniah bad balei ka long kaba donkam? Katkum ka Merriam Dictionary kaba batai shaphang ka jingmut shaniah, ka ong ba ka jingngeit ba uno re uno ne kaei re kaei ba lah ban shaniah. Bad ka Baibl ha ka shithi sha ki Hebrew ka lynnong ba 11 dkhot kaba 6 ka ong ba, hynrei khlem ka jingshaniah ym don ba lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te phi lah ban sngewphylla mynta, te kaei ka jingmut ban shaniah ha U Blei? Ka mut ban shaniah ha kiei kiei kiba U Blei u kren lyngba ka Baibl. Ka mut ban shaniah ha kiei kiei ki jingkular kiba U Blei u la kular ïa ngi. Bun na pdeng jong ngi, ngi ong ba ngi shaniah ha ka ktien ka jong U Blei, ngi ngeit ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngim don ïa kata ka jingshaniah ha ka ktien ka jong U Blei. Bun na pdeng jong ngi ngi ong ba ngi ngeit ha kita ki kular ka jong U Blei. Hynrei ngim don ïa kata ka jingshaniah naduh ka mynsiem ha kita ki kular ka jong U Blei. Ka don ka jingjia ha ka Baibl, lada phi phai bad nga sha u Matthias ka lynnong kaba 8 dkhot kaba 5 haduh kaba 13. Ba hangne ngi ïohi ba ïa uwei u rangbah shipai bad u shakri jong u uba don hapdeng ka jingpang. Te une u rangbah shipai u la ong ïa u Jisu, u da ong, u ong, ko Kynrad, u shakri jong nga u thiah ha ïing ba u pang ïap shiliang, u da kordit eh. Te u Jisu u la ong ha u, ngan sa wan pynkhiah ïa u. Uta u rangbah shipai te u la ïathuh bad u la ong, ko Kynrad, ngam long uba dei ban men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, te yn sa pynkhiah ïa u shakri jong nga. Ngi i hangne ba une u rangbah shipai u la wan sha u Jisu bad la ong ïa u Jisu, ko Trai, u shakri jong nga u don hapdeng ka jingpang bad um lah shuh ban ïaid. Te kumta u Jisu u la jubab ïa u bad u Jisu u la ong, ngan leit bad pynkhiah ïa u. Hynrei u rangbah shipai u la pynpaw ïa ka jingbym artatien ka jong u ha u Jisu. U da ong, Kynrad, ngam long uba bit ba men wan ha ïing jong nga. Hynrei tang ba men shu hukum, te u shakri jong nga un ïoh khiah. Bad haba u Jisu u la ïohsngew ïa kine ki kyntien ka jong une u rangbah shipai, bad u la ong ba ha ka dkhot kaba 10 ka lynnong kaba 8, u Jisu u la ong, shisha nga ong ha phi, wat ha Israel ngam shym la shem kat kane ka jingngeit. Une u rangbah shipai u la shaniah baroh phar ha U Jisu, haduh ba ka kam ba bakhraw ka la jia ha ka jingim ka jong une u shakri jong u. Phi ïohi ba une u rangbah shipai u don ïa kata ka jingshaniah ba skhem ha U Jisu, u don ïa ka jingshaniah ha kata ka hukum ka jong U Jisu. Ko ki para, haba U Blei u ïathuh ïa ngi ba ïa ngi la map na ka pop ka jong ngi, ngi dei ban ngeit ha kata, ha ka ktien ka jong u. Haba u ong ba ka jingim jong ngi ka long kaba kordor ha khmat ka jong u, ngi dei ban ngeit ïa kata. Bad haba u ong ba ïa ngi la pynim, to ngin bret noh ïa ka jingkhuslai ka jong ngi, ka jingtieng ïa ka jingkhuslai ka jong ngi. Bad haba u ong la pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ngi, to ngin ngeit bad ngin sangeh ban khuslai ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngim lah ban ai ka jingshaniah pura ha U Blei bad ïa ka ktien ka jong u lada ngim pat ïeit ïa u. Ban ïeit ïano re ïano ngi hap ban shaniah ïa ki. Ha u Ïoannis ka lynnong kaba 17, dkhot kaba 3 ka ong: Kane te ka long ka jingim bymjukut, ba kin ïoh ithuh ïa me, U Blei uba shisha, tang ma me hi, bad ïa U Jisu Khrist, ïa uba me la phah. Ka jingshaniah ka dei na ka daw jong ka jingngeit lyngba ka jingïadei paralok bad U Blei. Lada ngim ïadei paralok bad U Blei, lada ngim don kata ka jingïeit bad U Blei, ka jingshaniah kam lah ban wan. Lada ngim don kata ka jingïeit bad ka jingïadei paralok bad U Blei, ngim lah ban shaniah ha u. Tang lada ngi don kata ka jingïajan bakhraw bad U Blei, ngi lah ban shaniah ha u. Te kumta ngi dei ban wan sha U Blei ha ka jingduwai, ngi dei ban wan sha U Blei lyngba ka jingpule ïa ka ktien ka jong u. Tang lada ngi wan bad ngi don kata ka jingïadei kaba jan eh bad U Blei, bad kata ka jingïeit ka jong ngi bad U Blei, ngi lah ban shaniah ha u. Hooid, lada ngi peit mynta bun na pdeng jong ngi, ngi ong ba ngi ngeit ha U Blei, hynrei ngim don pat kata ka jingshaniah ha u. Ngi ong ba hooid, ngi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngim don ïa kata ka jingshaniah ha ka ktien ka jong U Blei, ngim don ïa kata ka jingshaniah kaba khraw ha ka jingkular kaba U Blei u la kular ha ka ktien ka jong u. Te kumta ngi dap da ka jingsngewsih, ngi dap da ka jingkhuslai, ngi dap da ka jingartatien ha ka jingim ka jong ngi, namar ba ngim don kata ka jingshaniah kaba khraw, ngim don kata ka jingïadei bakhraw ka bad U Blei. Te kumta nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ba to ngin pynïadei paralok bad U Blei, to ngin ïa ai ka mynsiem ka jong ngi bad ngin shaniah kumba une u rangbah shipai u shaniah ha U Blei naduh ka mynsiem ka jong u. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor.